Ngai kublai phi we baro hagani kapor hagerteng ke jong jiskres ngadap da ke jing snokmen ke jing sungu yu blai ya ka ba wai ya ni ka kubor hagani ka sngi na ka banta jonga namta jongi ya ka bangin yo snow ka e ka ba blai udan ban kren na ka banta jongi hagani ka sngi bangangai ka ktien ke jong blai kam ju kala namar utahi ubakren ulong ubam kala na bam jikot shabam jikot ublai ubakren ude ublai ubam julam ler ublai ubakren ude ublai bunum kelaktin na kapor sikapor ya ke ke bukren ya ke taun le ba ke ke ba ulakular ya ke taun pendep ba ke ba hikai ya ke ba ong hangi ka de yangi ken bangin shu ko ngo ya ke tin ke jong na margi le persya yo kan long men saw yang hi tin jublai ka ong kum ne ngai it ya kita ki ba it yang bat kita ki bawat biang yang kin syam yang kispa bat kaburam kidon bat nga kispa ki biene ken bat ka hok usok jonga ukambha ban ya keksiar shisha bat ya keksiar nela bat ke jingmi jonga ban ya rupa balaken sai try wong ngai kita gi it janga but fitip nam ladang kli fi kan ka sngi fi it nam yu jisu let's say pi ong ngai balala fi it you try kan ma bu try it ya pi balala fi it you try kanum dei ru tang da ka htien na kanum dei ru tang ka ka jing kren ke jong fi tang do thlit jong fi nri to abe ta ka jing it ke jong fi kan long ru da ka kam ban ngai utra habu it ngi mri u shu it tan da ka ktien nri u da it da ka kam ba ka ta ka kam ka long ka ba ulale ya ka ba ngi ru ngim la ban le ne ban siu ka liang ya ka ta ka ka ba ulale na kam ta ka jing em ke jong i tading ta utra kwa ngi bangin it ya u na mar la it chwa ma u yang i bat kumnungin siu ka liang ya ka ta ka jing i ke jong trai ka dei da ka bangi ko ngu ya ka ktien ke jong blai da ka bangi ko ngo ya ktien ke jong blai bat habangi ko ngo ya ktien ke jong blai pleng habangi ko ngo ka don ke jingker khu pleng habangi ko ngo ka don ki kamba haga jing em ke jongi hagini kisngi kat bangadang pusan ke bangadang duai utra ukren ba duai kren ya ke juk ke khubor ya ka bangaladap kren arjar khendai ba ukren biang mentah hagani kasngi banganget kata ke khubor ka de ke khubor ka beshisha ka de ke khubor ka bamkala ke jong blai kadika khubor ka bo bleu kren ya ka nongba neneve baka dei ban kalah ka bomot lemda kum tau trai un penjat no e ka nongba ga jongi baun ai ka nongba ga jongi shakti jongki waipat tadeng tangim dei ban chule shong shit than ngim dei ban shu sngo komen ha ka ka bangio diang menta ya ka ka bangio pediang menta lani ya ka ba ngio i menta namar kani ka baro ka bangio pediang kani ka ri ka bangio kani ka jing ai ka bo blai la ai ngi ka dei ka jong blai kam dei ka jongi kani ka ri ka bangi yo kam dei ka jongi ka dei ka jong blai de ula ai ngi ni ka ri ka balong kum ka ri kanan ka batut da ka dot bat ka ngap hang ni don lut adong shadong ki jing ka khu ayu bam don sho ni ka ri ka jongi don lut adong shadong la ngi pe i ki marpo khandau ki don lut hang ni ki ba shisha ki bala wan perus pa ngi ki bala ban a jing ka khu ngi kalong thik kum ka ri kanan ka batut da ka dot bat ka ngap dang kat tu kat ni kila alap ru bakadon sakom pniang tip bakadon uranium kidon ki doyong ki mau ki baharukom kidon hang ni ki balong jingker khu ngidon ka klau ka putap ngidon lut na dong shadong ya ka bau bleu da khu ngiyo ekal air ka ba itnat ngiyo ka scenery ka ba itnat ki breu na bar ki wan chane ki da lingo bat ki da pla ya ka ba ngingidon bat ya ka ba ngingiyo bun na pedeng jongki ki sngo bishni bagi sngo pihun namar ba hakari ka jongki kimdon Henry ngi yo ya kat kene kari ka bo blai la kerku bal kan mau ya kene ka wai ka tin ke jong blai ka ong ka beneng ka long ka khet ke jaka shong ke jonga ka khandau ke jaka yu jat jonga ka ksiar ka rupa ka de ke jonga bal ke barok ki de ke jong trai tadeng ta kene kari ka ba ngi don ru ka de ka ri ka bo trai u ai balada ngim sngo tho ya kata balada ngim sngo ngo ya kata lada ngim embet baru blai u blai ula ban shimno ene ka ri na ka khti ke jongi kumbaga ktin ka jong blai ki yatho ingi baki nong kanan ki yo ya ka ri sha ka blatoi da ka dot bat gangap ndrei ki dei ki breu ki be jaito ki breu ki be shia bishni ki breu ki bam snongo ki ba kain sting ba dei tau blai wa ai no ya ka ni ka ri ka jong ki sha ka kti jong ki Israel but pi yo ki don ki Israel na ki ba up ban shim no ene ka ri ka jongi pi yo don ki wei per ki jat ben ri ki ban shim no ya ka ni ka ri ka jongi ngai ngo yo blai bo blai dang ya dai ngi menta ya khandau ke siap la me ki an ki bangi ngi don shibu la da shim no ai kan ja yo yangi
Kala banjah kanunok klip mat. Ladaw blay uman ban weng no ikane ka an ula ban weng shiklip mat ladaw weng mano bala ban yele persya. La ban yele ke sarkar, finom la ban yele ke sarkar. Ringi aingo bau blay udang ya dangi khando ke siap ke jongi. Udang ya dangi ni ke ri ke jongi hado mentah. La pi iet nga iet. Bala la pi pim iet telong pinyo ya kata ke jing sneo. Pinyo ken ya kata ke jing tim. Pinyo ken ya kata ke jing em ke babi. Kumba kinong kanan kiladu ya kari kanan. Ngating yo bangiru ngidu no. Ya kene kari ke boblay ula ai. Tada wa jule shong shit han. Hagi ke jong ne ka perthai. Wa jule shong shit han ban biet ye ke jong ne ka perthai. Long hok badu blay. Long hok hagi ke baro. Balagi ni kisngi ka bang ne kran akan mau. Baka wei na kata ka ba ngi i ba ka long bangi kran ben ye ginong yalam gi jongi. Ngi tim ngi tla ngi kho ngi khao. Mereka jingkeli ka long mano ba jiet yaki. Hatum de ba jiet mangi. Ba bangi pet chela deru. Hagi ni kisngi ngi i bagi don ki online classes. Kanu na pedeng jong pi ki long ki ba hok shisha. Ya ka ba pi le shisha da ka ba hok i khon ki jong pi. Ka integrity le ne kata ka jinglong hok ha kata ka jing day bot ka kam. Le ka jing day bot u blai. Don ki bi thu yang nga su samr ke. Ka ong man ha ka ni dang don ka online classes ke yo score do 73 daki 70 ki 80 percentage marsen wan ka offline classes ki yo 09 07 kapan pau shy ba kata ka jingle ka jong ki online classes kam dei ba ki le ma ki hinder la yarap de ki kemi ki pa ki ben tho de ki kemi ki pa tenga kran ye pi ki kemi ki pa ka ni ka sngi lada ba pi le thok pi le thak ha khamat jung ki khon pi pen yarap ye ki da ka ba kam dei shi sha pi ban le kum ta hatu pi kai kum noi ki khon ki jong pi hatu pi mi kai ki ban thok ban thak hatu pi mi kai ki ban le shukor kado she la di pet she la di ka ni ka dei tang ka jing tenjo ka barit ka bau bleu tenjo yang ni tadeng ta ka ni ka sngi kwa banong fi ai na du na yeng bangin long ki breu ki ba bet ki ba nang ban hi kai ki khon ki ba yat bet ha ka lenti ka jong trai ka khtin ka jong blei ka kren ka tang it ta ki ba it yang a ba ki ta ki ba wat yang a biang kin sham yang a la phi wat yu trai fini i ya ka jing ba ka jong blei phi wat yu blei fini i ka jing ka khu ka jong blei phi puli ka Deuteronomy ka nong ba aro proud khot kong ter fini i kum no ba blei ka khu ta ki breu ken ki ba ko ngo yo badeng ta khtin chublai kong ki spa bat ka buram ki don bat nga ki spa ki bayai ne ken bat ka hok utrai wang ki spa bat ka buram ki spa bat ka buram ka don bat nga telada pi don ha ka liang ga jong trai ki spa bat ka buram ka don ha ka liang ga jong fi tadeng ta la fi kwa ban yo ya ka jing ka khu ga jing im ga jong fi wanom long fi ki ba biet pisa wanom long fi ki ta ken ki ba lalot namar ka jing lalot kan wan ra ya ka jing lanot tadeng ta lalot ya ka khtin ka jong blai bam ya ka khtin jong blai lalot ya ka khtin jong blai haba fi lalot ya ka khtin ka jong blai fi num poi ka jing lanot re fin yo ya ka jing kerkhu nau blai hallelujah ki spa blai wangan kerkhu ya fi da ka ba kerkhu ngan penroi fi da ka ba penroi bat ka buram tip nem ka ying jong fi kan dap da ka buram ki khon jong fi kin long ki breu ki ban ai buram ya fi ki kimi pa namar haba pi la lam ki ka buram ka jong blai kin yo diang ken ya ka buram ka jong blai kan long ka buram ya fi ka ying ka sem kan long ka buram ya ka ri ba ka jait men reu ka men toy ben shirwai ku khlor ka ri ki khlor ka ri nani ha ka ri la jong ni le ka bamban kam dei ka ri ka jong ni ka ni ka ri ka bu blai a yang ni tanding ta ladang ikwa bani i shisha ki khlor jang ka ri penmi kan ya ki IAS officers penmi kan ki IPS officers penmi kan ya kita ki riu crowd penmi kan ya kita ki breu ki ban shong ha ka position ka ba crowd ha ki position ha ki seat ki ba hajrong ha ka administration mentah ka nungut ngidon ngim don ngi ni shirwai ka jing rwai ko khlor ka ri mdan khlor mentah kadum ka beneng kari jungi ka don ha ka jing dom tading ta don kam mengin ya dwai don kam mengin imhok don kam mengin shakriu blai bakin mi kan kini ki khrap perkhat nakari ka jongi kita ki breu kan ki ba don shisha ya ka ikhtiar ba dia ka bor ba dia ka hok ka jong blai ba ka boram ka jong blai ngdwa hin ka sngi mentang ka sngo ba ngi don kam shisha ya ka bakum kata kam don kam ngi mun shui le shong shit mun shirwai shong shit ngapet ya ka nong rem kan ya ngi don mentah ladang ngim kala ka bomot ngakwa ban ai fi sa isin ni ka warning ngindu ya ka ni ka ri ka jongi ka sarkar kala am kala kum ni ya ka an kum ni kala am pen kala ya ka an kala ban weng no ya ka ni ka an ka bangi ngi don mentah ya ka ni ka hok ka bangi don kila ban weng klep mat balada ki weng sha ingin poi ngin adwai bangin yo ya ka jing kala ka bomot ngin pai she blai ngin em ka jing em ka be shep ting blai ndai be shep ting breu ngin shep ting blai ngin em ka jing em
ka bau bleu syam sngop ha ya ka bau nang ai ngani kari mdei tahangi wat ki khon ki ti ke banang wan ya ka pateng ke banang wan bakir ki nyok kenti ngani kari tin ka jong blai ka ong kita ki bakloi ba ki bahok ki nyok ba mi ka jing bah jong kari ki nyok kenti kari teladangi ngimlong ki bakloi bat kita ken ki bakloi na ka tau blai kita ki bakko nam tau blai ngindu ki bara ngasngusi banai ni ka khobor pagadon ro ka jing kemen abaki nong ne ve ki lakla ka bamot blai la pelaj ki na ka jing tim ngin det wai hagan ni ka sngi ka bamenta try ni ka por nga ai ngo eme ko pa mangyo ene ka khobor ablai na me it prat ni ka ri ka jungi hado kata ko try me ai ngi kat ka ni ka ri ka internet kat ka ni ko try ki jing dan jing em po ka ni ka ri shisha ka ri ka batoi da ka dot bat ka ngap try ho mala ai ngi da ka jing ai ka jame ko try mar me it plat im ka jat ben riu try nga sngungu ablai ya ka ba me mala ker khu ngi hado ni ka klip mat ka bamenta ri try ho ka ri ko na try ngi le pop ya me ko try bang ada duai ko try ba men map ya ka pop jo ka jat ben riu ka jongi ko try men map ko kon rat try yi jing le bakla ke jongi ka ba pensusi bun sin ya me ko try ka ba ngi le persya ya me ko try ngi tip ba ngi le persya ya ka hok ke jong me ngi le persya ko try ki jing ker khu ke jong me de heng ta ko try ba ngi le persya ya me ngi du jing ker khu kawan ka jing tim kawan ka jing sne kawan ka jing hiran kawan ko try ka jing ma ko kon rat ngi try to map ko try ka ni ka ri ka jongi men map ko try ki briu nado ki barit ablai hado ki bahe try ki kran ba per ko try ki snong ki ba per try ngada duai ko try men isn ai gani ka ri ka jongi try men ai no ani ka ri ka jongi shak ti ki wei pat ablai try na mar gani ka ri ko konat ko try ka dei ka mala ai sngo bhai ngi try ngi sngo mala ai ngi ka ni ka ri ngi sngo try mala ai ngi ka gani ka jinger khu habaro ki liango try mala ker khu palat ngi bangi sngungu try ngim la ban siu ke liang go try ke ai manale ho ya ka jingker khu ke bagin jado wat ya ka jingker khu bagin jam sim mala ai hengi ko try wai lo jong khon jamu Jesus Christ man sha yap na ga manta jongi da ka engin siu ke liang ngim dan da try to ai ba kum ka jet ben riu to ai kum ka ri ko try ngin sngungu ya me ko pa na mala ai ka ba bhan na ke ba bhatam ha ka jingim ka jongi ai bangin la ban shikri ya me ko try bangin shipting ya me ko try na mar try la ngim shipting ya me ka jing ya dei ka jongi ban me kan dekut te try bala da ka jing ya dei ka dekut te try namar ka tien ka jam ang ka pop ka pendekut ka nya ka jing ya dei try la ngin ang ema ka pop ka dekut ka jing ya dei trangim kwa ago try ba kan jab yang kumta kadwai ko try men map yang ko try men pen thamai ya ka ri ka men riu ka jongi ko try me tap da ka snam ka jam me ba ta me pen kendo me pen thamai ki riu ai be kan shim ya ka rai ka ba dei ko try na do ying sam ko try no ki kmi ki pa ki khon try ka jing ya dei ka jongi ka try ai ba kan don ka hok abakan don ke jing shisha go try abakan don ko try kata ka jing le bha ka jing le hok hagi ai ke baro go try ba try ngan ngai kun rat men hikai go try ngi try ngi ya teng teng ha ka jing biet teng teng ha ka jing anna ka jong ka jing em try men hikai ngi men ai ka jing start ka jong me ka jing champang ba ka ta ka jing chepting blai ka donut ka jongi ka dwai ngi ka kho blai ngi lang baro ka ni ka por ka dwai ngi ka kho ni ka ri ka jongi bar baro ki ram pa yen ka try ki ba don ha ka jila ji ki lang ki bala kar kho ha ka teng Jesus Christ nom pen amen but amen amen try nang kar khu ya phi filan phone kini kinamba filan wan ro sing ni ka office ke jingi dan hang ni ban duai ban ya karshan ya phi ban ya slok na ka tien ka jong blai ba ngai try nang kar khu ya phi ko blai shibon ngi second do pat amen